ka perthei ka bangi im gidon shibun ki jing e kham tam ha ka bai dei bar ka kam ka jam ka bangi don kam ban trei ban pen mi bor pen mi sor bat ban pendap pen biang ye ka jing don kam haye nga sem bat shu ong ba barong in ap khmi ya ka kam sarkar kata kamlong ka basuk gidon kam ban khi ban ksar ban persang bun ki buit ban kilat ban sengkam sengjam khnang bangila ban pendap pen biang ya ka ying ka sem bat ban weng na ka jing dok bat ka jing kerdo bon sin ngi jusakhi ye ki jing kren na ki nong mi khmat lani ki mentri sarkar ba pher ban penslur ye ki samla ban long ki baslur ban sengkam sengjam bat ban yeng hala ki jong ki kjat bat ngi jusakhi ru ba bon ki khun samla ki bala persang ban sengkam sengjam Henry hapadeng kane ngi jusakhi ru babon na ki hab ban sange siteng samoy ya ki kam ki jongki na ki daw ki babon bat kawai na ki daw ki bang jusakhi kalong babon ki bas sengkar khanaret ha ki snong ki thau ki hab ban sange siteng por ka daybet na ka jing bombyang tikna ka jing don jong ka boarding lane ka electricity kani kala panlong ki ban sa ram sa sha bat ki haban khang khardep no ya ki kam ki ba ki trei kindiat mo kani ka de ka SMCR jonga de ngala shim da ka lun no po prime group zero interest de da ka bari CR hang ni portelang ngaji ngijuri nreu spa san pau hado nyau spa teli bat minta porshit ni ri san spa la ni san spa san pau de kumbi hano kendong ka like ka lip man la ka por haba ka lip man la ka por di KCR ki KCR broiler tang sapan singin haban di no di ka tut bah ka jing sumar di ka duna ka jing kya di ka duna ro ka jing yo nong yengi ki nong rep Henry hapadeng kini ki jing e ki babon ka longpat ka nuksa ka babha le se ka sarkar ka don kam ban phai khmat da ka ne ka lenti she ki samla ki ban yeng hala ki jong ki kjat kata ka long le se bakan ai ka jing kai lani ki jing yarap langba ki subsidy ki ba pher kham tam ban ai bujli da ka boarding jong ka sngi lani ka solar energy ha ktin nong wei ha ka jaka jong ka electricity ya ka ning la ban sakhi ban pen si sha pai ba ya ka jing men toy jong ka solar energy lengba oba yo anis korba oba shong ba sa ha ka shinong nartap hari bhoi district uni orang ba ola pen si sha ba lengba ka solar energy lala banyo nong shibun ha ka bawla penon kam ya ka ha ka SMCR bat ha ka karkhana teliat ka ba teliat shermit nang taw lala ro ban that penrekhyang ya shermit bat kiwi ki marep lengba ka dryer ka ba penon kam da ka solar energy kani ka solar dryer mo direct da ka sngi kaban kong kalong kani kalong very healthy kamar kalong ka bakot bakya namar uskan bu unum yo shu bandrung langi that ya ka do ni ka kutung kham tam kani ka bangi penon kam kani kalong ha ka por ba ni kani ka por ba ni ti ya ushin rai shirmit mo ushin rai abang ti ni do ni side ni odd bat ni that laling that shabar ting chimpor stayo ting pras ni la hang ni pat da pun eru lai ba sau sni te ula terkhong ni la yo bandung no ka machine ba ni ti no sha yo ayo step hano po ting yo bisa kham kloi je boro ni that ha kan ni ada slap ngim kuslai ada lokum lu ngim kuslai ngi bu ba hang ni na mat ba kan ni kala long automatic mo kala care bha la internet bha kum ni te komentar per usirmit ula lut usin rai ula lut mo te ngi that eki tung ngi that eki do ngi that ya kilong sej ban padam asyar bakum that ter kat kinu ni jing that kani ka penter khong kham kloi kani ka iri spinning machine namar hang ni hasidong jungi barok kiri yo nyang rendia di haba kiri nyang rendia ki yo tu sop nyang di silit di be hanong po men sistem ngriu spa si kilo thiet udakar tementaru menta pat nyo spa si kilo de thiet udakar ndela rangi ngi thiet sai no ha kani pat si kilo kador jung u kador bangi thiet kalong nyo spa menta ndela ring thiet u sai ngi di yo sai pat batat tam ru menta khat san spa ndai uba kham bhali khat pha araja so spa ru upoi si kilo de kani ka kor dong ka ba da ka solar de hang ni ngidung be yo ukba ban ngi yo khau bal khoi lupa nama ruskop umi shani mo ruskop umi shani de hang ni mi bitang khau ba la khoi lupa ba ngi la ban shet
Di hakani pat kebenta sangi sedong yo usirmet ne namar menta kapor dong yo usirmet kamdei di ngaju dong yo uni uskop men pelong powder bah ban sa ya kisnyang di kalong haidiman bah ka uni uskop powder mo di kinong wantiet kita nadu jawai ne kon kit ki mahendra mo nadu jawai dan kadu dan tinam phoi lembong nani na sinong na jarasi ru ki bapun ki wantiet ya uni uskop powder nang ni tingam kani atri kam sange saka badung uni uskop powder mo tinginong duk baru ang dia sinong la jan baro si sinong hi ki dong kabahang ni ki balik dung mensya hapo moding hang tai mo hatu ka kor he ang tai du kila sange kila dung hang ni namar ki ombo ukam khun ukam dunaru ukau perset te ka kam baharu maka doru ka kam tat namar wa ngah perkat pranong ret mo ngamla ban sim palat hadu kata ni simit tang arat po tingka siten ukuba la dingi dung hang ni nginam sim sistem kilo dingi sim aga dor jong katen aga baningkong ning shop mo ngaya kendu ya kini ki ba kitrai kam mon sobha kini kesel ko foundation ba kam musuni mo kilik keleng kisnong kinong kendong mani kendu kinong rep ban kentiu ya kayo kakak dengar nga kontak lem ngon yara ania snong te habaki i bangadan ka kodong ka ba kabarim jendut ke dise kamde ka baka jating sibanai ar hajar kumta tatar te damdon umdon light umlong bandung ba te dang kam sa ke disel ngab le ket anong po te ki ong simno dung no ka solar te ngaru ko kumno nga perkat ting ong to ngan persyang nala persyang ngalap baka wanra jing mentoy sisya amara jing mentoy bahaya nga ulong rep ting lingi yo adu praspa siajar kad aspa ru ngiyo sisi nda ka ba ni dung ko ba namar ba kani umdan kam syu ka ru umdan kam ka lai ru umdan kam ka diesel ru umdan kam ni dung bai ka bor yo ka sni kalong ru ka mesin ka maningkong ba du ha mikha apo mikhalaya tikat kum kecil om joki badung dah kasih mo na takadaw hakabide bukan ka kodong kubanga penslot le miki para nong rep kumanga ni hapo Riboy district maka de dari jong ukubamo ken pai kmat sagani ka kor hoi ka kamrem men takim dia le tang sistem tam ngila mi ka bai kit ka jingnot hakani namaro ka dondok ka subsidi na kini ki sengtremon ngobhamo kumanga ong ka selko ba ka musun foundation idon hone Riboy jini kiwan man la kapor bagi nong rep hani rubun tiba dei nani napo Riboy te da dong kubang adong da step haban da miet ting bro sisni haba bun ukuba te hamare chapo asam siar te haba dei ba ka siar ru namar bangi ngiri ka siar mo so sok san sni haban tino kene laga ka like kan lip ngimyo man sa ya ki siar ka siar kam dei te ban mis tang si po ne tang ting kanta ne ar kanta ru namar ba kasi ara bade ban he sapusan prabnai ngilara ha ka sapusan si tikar kom ai bam ai kade ban biang minmit kade kapor ko kongsan ba ban ai ya ka jingbam di ladam non like ngimla ban le ai ni hap sa kot kum tu shu i tangan kum tu ende nadu ba maki ki la ong yang sim no dengan ka light solar semsiar dengan la sim bat ngalap nadu bawan bu ya ka ha ka hadin ka republik di haru mentah ngam dan jing ngalak menteri kam ro ben ban site ban ne no sedong kam tam kisiar ki yo ban bam bat ki kya kilo kumade ban kya lai kilo sejrong andal dap sau posan si te ka jing yo ka kam bon ka profit mo nya nong rep na marba kisiar ki he ba ki kya kilo te ka pisar ko mi kam bon ka hoi ka la hi ka lai jadi perhat te henry daling yo ki babagom kini ro kajing mentoy ka bakraw hande yang ni kinong kendong te ni hapai khmat bahaja kalat solar maka jing lip ka light kalong syaba palat hadu menta ka service jong kani ka light mo ka kam tampolior kumni kalong very poor ka performance ba namar ba ngamla ban kno ikinong training ko office ndai bergum kajing lap junga bor di kisit tang cube ler kila tuk satu ki wayar kila ayulang nyalap man la kapon ngab elit khoi kum tu mo te ka jing tu kalaj kalong kha piwan mentaru pe mentala si snitam dan lain national te kumut ngidu ban reng de dak wadon ka kalaj snipat nyim tip ka dum ka kam jingi ka yaj bai Dian nujor ka jinge per ka bilaj bat ka ne ka light singi ka le ka solar ka don dem ka jinge per sibun ka don ka jinge per ni hang ni hayeng mo ngi julut sau spa san spa menchalin real spa ngi dot ka bilaj
te Henry hang ni pat ni kam don belai im don ai ni lot tang ka distill water batin anok po ka taru arsin chisnem ni latiet distill water batte ha upitri Saya kadai ka pun toy sibun. kani ka ba mentoy palat yang di nong rep ka baningkong mo ngalalong baningkong sya hari boy bandung kebada ka solar ba man le poultry light kum turu ngo ade kum baningkong tam hari boy te namar ka jing so thu jonga ba ngalala pendap penbiang ya ka yin kasam ya kijunan kam ka yin kasam ya la jong ngila yo ru ban sip ya ka pisa nga kentu ya kinong mikmat jungi lani ya wat ya ka sorkar ru lani hang ni hari boy jungi hi ya kini ki ya ka sorkar ru kin mistar mo nak mungkin pai kmat lem ban pli ya kinong rep da kini ki lat kinang bat kentiu ya ka yo ka kot kam tam ha kani ka ri jungi ka bawa don kerhai ka ha distrik jungi don kerhai mo ki spa kum ukuba shirmit ladong sedong hidon kam tom kum unu sop knyang pe nga pe ka hi molong mangalik yo ngalik de jing de nga yo I daki poi lak si sebenong poi lak la ni duna tindat udah har ura sa asam yo unu sop knyang jungi la jingyo ju ngam tip syu kan nu nyo nangi si tayo ndai lada ning persyang ban ter la jong ka jinon kam ni ka jai dan dia kasi jan dia hari boy kolong ka ba high demand tila da ngingi penon kam ni ter dala jong ki maki kendo no ya kan ka spa kan ne bat ngiru nginyo dala jong bat nginyo ru ka kam ka jam ni persyang bahaya kan ni ya kan ni ka bentah ni hari boy jungi namar ba baro ngiri yo kinong rap kiri yo ni yang rendia mai dai ko dong ko baru ya ngakin tujur haki sinong ki babun ko ba al kilong ka bala kin persyang ya kan man sim da kan ni bandung yo ko ba ki so thu ya ka jingyo bat ka jing sup bandung ya ukuba pi da dung di korim ki pun kuit ting tang simon ru ya pun kuit lai sau kan ta hang ni pam dan kam syu ban pen kuit le dan mana na rib hoi jungi ki bakwa mo ban sim ko min mesin ban tip kam pa si phang ki chaj mesin ma per ban kam im ka ban kan kentiu ga yo ka kot pila ban phun ya nga ha uniu number pra nyo san kendai lai sau san Ko bless sibun. ko blai sibu